Yero itrai ngai ku blai e pi baroh ki para banget be e wei pu wei haga kerteng ba thiang ba em ba dan bor jong trai jungi ba ulong u Jesus Christ une u Jisu ulong blai ba krau blai ba dan bor uba e yanga uba e fi ni long kumne fi long kumne daga jing e ke jong blai daga jing snai ke jong blai daga jing bha ke jong blai ka bangi long kumne ni ki kumi kon ke jong blai ni long kum ki tagi kon ki ba suspa ke jong blai haki por baroh kalong bangin ai shu belai baroh ka buram hi kene ke por bangin ya bu jingduwai ni de duai na mata jong pi ki longkpa ki longkpa ni de duai na mata jong pi ki longkpa ki ba hap bat ki ba le ki kam ki ba basniew kini ki por baladep ki ba bun ki kong ki mat ki jing sngiu si bat ki badon ka jing pang men sim ki badon ka jing thang men sim ke bangi ya kren ke bangi ya kendo bat ki sngiu si bat ki sngiu si bat ki shimat jing nam tau lok chongki ulok chongki ule ikam ke basniew wa bunjai ule dikiat bayat ikam auria hagane ke por ke bentangin duai menta jong piki longkpa bat aswa bangin duai menta jong piki longkpa ngakwa ban ken tui pi ngakwa ban ong pi ke long kumne snap baga ktin ke jong belai ke ba ong yingi wei pui baroh na ka thesloni ke bening kong san de khot ke ba ar ke bang topin ken dia no na ki kynja basniew baroh ki kynja basniew bat ki jing sniew baroh pitip e ke jing sniew ngek na pedang jong pi baroh ye dam briwi baroh pitip ye ke basniew habangi tip e ke basniew ke ktin jong belai ke ong ni topin ken dia no na ki kynja basniew bat kata ke jing kendia jong pin na kita kynja basniew baroh kalong ba pinang ban shim halade bat ke rai bat kata ke jingkut jingmot da ke ba kut jingmot ban kalab mot no na kita ki kam basniew jong pi baroh lada pi menta pi dang nop bat pi dang yai dikiat nado menta rai bat kut jingmot wat dikiat shu wat kata shu ye ke basniew la pi ba ka jingem jong pi don ha kata ka jingem pi yat kelenti auria pi im auria na ong ye pi kene ke lenti kalong apa sngiu sik thang yo belai bat kene ke jingem ba pi im kum kene kalong ba penmong ba sngiu sik yo belai do kata om tang ke ying ke jong pi hari khamtam kalong khmat ke jo belai ngakun tu ye pi kendia no ne ken jabasniu jisu wat yingi baroh ki breu bau don kam yingi balai jisu wat ini namar bangi le ka pop kene ka pop bade ka penjingai no ini no balai pitip nem kene ka pop bade kene ka pop ka penjingai no ini no balai pitip breu jing thau ba koridor jong balai la thau pia pilong ki ba koridor aduk kata bat pitip nem balai ki yi ka jing thau ki ba koridor jong open kup da kata ka burom balai ka jong hari balai ba ka burom jong balai ka kenriano no breu kadang kalau mau breu ula lepop namar baroh kala lepop bat kala duk leno ka buram ka jong belai ngakan tuai pikir longkpa nado menta kelab bemut no ka pop no kalen tiki basniew kendia no kynja basniew baroh raya la de ban kelab bemut pediangiu jisu haga jingem ga jongpi pediangiu jisu haga jingem jongpi pediangiu mensim khoi haga jingem ga jongpi ong wan troy ka donut jonga wan mensim khoi haga jingem ga jonga ngadon kami ka jing penem ga jome ngadon kami ka jing suk ga jome ngadon kami me ablay ngadon kami me jisu ngadon kami me komen sim khoi ong wan troy haga donut ga jonga shimninga but shin sharinga pendan kami ngara kom jo o yo apikum kene ka donut yo apikum kene ka jingmot yo apikum kene ka jingem imno ka jingem ka ba eat yo blai imno ka jingem ka ban shakri yo troy imno ka jingem ka ba komo yo blai im ka jingem ka pen sngo ba yo jisu hallelujah what shot ba ka jingem jong pi pin sngo say yo blai what shot ba ka jingem jong pi pin mong yo blai what shot ba ka jingem jong pi kalang pen katang yo blai ai ba ka jingem ka jong pi kalang ba pin i ba ka jingem jong pi kalang ka jingem ka ba koridor ba ka jingem ka ba koridor ka jong pi ye ka pin sngo ba yo blai hallelujah pi kaloi na ma ka por untang ine duai na ka banta ka jong pi ne karshan ha jingduwai na ka banta ka jong pi la pi kaloi ban kalab mot la pi kaloi ban kalab mot kolong kpa nga ongi pi la pi kaloi ban kalab mot shong de jika shong jong pi bangina duai na ka banta ka jong pi pe ye la de la da pi i la de pi da pasngo si e kalok ka jong pi le
ban lek ban pan mom na ga jingduna ga jong pi lek bat ban ya suk no bat lek ban shim ban ikalok ga jong pi ki kon ki ka sam jong pi bat shim hala de ban kuduk ban long ga do not jong pi ka tin ga jong lek ka hikai ka lok ka bangin nang ban i rekom jo ken mau ba pin sharai pi kung longkpa pinang ban sharai ye ka yin ka sam ye ki kon jong pi ye kalok ka jong pi kene ka long ka jingkan tu ga jong a ye pi ki longkpa ha kene ka por ba menta ha ne ka por ka ban dua menta jong pi Lada pi kalabamot, lada pi roi, ban kot jingmut ban it ban syakriu try nado menta pin em ka jing em ka bahan nado ka menta kolong pin em ka jing em ka bakhoit nado menta pin kok ngo yo blai nado menta pin bot yo jis nado menta ban syakriu jis hallelujah oh hallelujah nado menta la syong jika syong jong pin dua menta jong pi ha kono kono ka jaka ka fidan kono kono ka jaka ka fidan pila ban syong da jika syong jong pi ya ka banginya bu jingduwai na ka benta ka jong pi tong ini duai na ka benta ka jong pi Hallelujah Troy. Hallelujah belai jenga. Nya dua belai menta kini ki longkpa ko pa bi jenga ko Troy. Belai jenga hallelujah Troy. Men kta belai ga do not ga jong ki men kta ga jing jong ki. Kinang ban syam ne kata ka jingkala bamut ka ba shisha ko pa. Ya ga kinang ban kyndiah ne kan jab basniew baroh ko Troy. Kinang ban kyndiah ne ka pop baroh ko Troy belai jenga hallelujah ko pa bi. Ya rap ko pa kini mesim ki ba kodor ko Troy belai jenga. Ko Troy jisu bi mem syak ka we ki mesim kan sakma. Mem ka wai ke mesim kan jot ko belai jenga me ko ya baroh kin poi ke hima ga jome ko belai jenga men knerek di belai jome men kta ke ko Troy men rap ke ya belai ke begina ban shan ke ka jingkala bamut ke basisha ko Troy ke men le isnaile me ke ko belai jenga hallelujah Troy ya rap ini ke longkpa isnaile me ke ko pa nado menta kan rat jisu be a belai jenga unu be snyau unu be shashkor lengba kene ke khubor lengba kene ke video lengba kene ke channel Troy belai jenga ko pa be jenga ko try jisu be kan don ko try jisu kata ka jingdon rengkat ke jeme ka jingem jeng ya belai jenga kan don ka khti ke jeme ka jingem jeng ya belai jenga hallelujah ngange ko try me i ko pa be oh me i tu e ke do not ki klai jenge me tip e ke jingmot chi perkat me tip e ke jingem jengi baroh me tip ko belai jenga ya duai mentani longkpa men le isnai ke mesngo sun ele me ki ko belai jenga ya rap e ki ko try unu ba kolai ban kala bamot ko try unu ba kolai ban pai sheme ko belai jenga nado mentaga sngimen kerkui iko belai jenga oh menang yalam iko try jisu belai be jenga hallelujah oh try jisu bawan hame ko pa memju kan tat ko belai jenga uno bawan hame ko try memju kan tat me pediang sngo bha ko belai jenga try jisu be ngeng pediang sngo bha ngi baroh ablai shim ko try kine baroh nga duai na IT ame ablai ngapa na me kine baroh kerteng jisu ala kertaru de amen amen nganget ublen kerkui pikir ko ki longkpa pej ila de pidang yo iba pidang di kiat wat di kiat syu la pi ila de pidang ya ki kam auria na do menta wat ya syu ki kam auria wat im syu ga gm ke ba auria la pi ya ki kam auria la pi im kam baman pi tip nem pin babe hadin ka jing babe jung pi ana pi poi habeneng pin syak kan tai kumustai ona kan tai pi dok blai pin babe bat kata ka jing babe jung pi kalong kam don jing men toy syu namar om don lat syu pi ban lat em om don lenti syu pi bedang lat na kata de te dau khnang pin om babe kala bamut nang ne pan map ki pop jong pi nang ne de pin yo ka jing map no utrai map ki pop jong pi utrai sat pin khoi pin nado menta pin shekri yu jisu pin e yo blai pin pesngo bahayo blai but pin e je kalok jong pi pin e je kon jong pi pin sharai ye kalong yin kalong sem jong pi pin yalam ikelin ye ki kon ge jong pi namar pi ki long kpa ngi ki long kpa bat pi ki long kemiro ngi long kum utrnia bat ki kon jong pi kin long kum uksai kin bud ikelin ti ge jong pi dan ngai scam nadu menta pin long breu ki ban e yo blai ublen ker kui fi ublen ker kui ngi naga menta ko borom jong o amen